Kuplay pi baru gi paralog ke basna tanar pan pe ya ka video na kanta ka Android technical tip. Barhaga na video nga ngan pensai pi na bantam ki pralog baru ki badon kam pan shai sis pa pesan ya ka call forwarding kam tam lay hakino kino ki bentam. Kene video kam dai kat kum ka thumbnail pila ina lapa ba ka dai ka video na banta ki chisamla chilok sijur na chi yeng sisam. Padang na chui pi kene ka video kam dai ka bakta ya ki samla la na kam kata ya ki chilok kam dai ka bakta ya ki chi yung sisam la na ka imlang falang Andrai kena ke video kedai ke educational purpose only nak benta ba ngin tip lene ba ngin wat benia lene ba ngin shai ya ke benta jong ke call forwarding hato ipara jonga jong pi lene ipara ki bahayeng lene ki bahayeng hasem jongi lene isamla jongi ilok jongi ki pendon kam ne em ya ke call forwarding dong ngin tip ya ka ya kena ke skin al jong ke call forwarding ba ki pendon kam ka phone call jong ke nak benta ba kin thok yangi ba kin setting yangi asampil ada ma pi pi kwa ban tip chipang isamla jong pi pila ban share ne yu let's say isamla jong pi kin tasan rang i thok ke pila ne iya isamla bat ki ve kum ju ya ki chilok bat kam tam le ya ki bahayeng hasem na du ki para kan thai para san rang jong i ladang i kwa ban husia le na ladang i kwa ban snang bat ban pen shai ya kata ka benta bang i dang i jela ki jong ki yeng ki sem tong in tip ya ka call for ding na mar hagin ne ki benta ba bun pelat ki tip trik le na kita ki android hidden future bun pun sen ngi sha thok ha ki si samla bun pun sen ngi sha thok ladang i silok bun pun sen ngi sha thok ha ki bahayeng kam tam le ha ki para jong ya nak benta ban tip ya kata tong ini pensyai ya kata ke benta ba kadon lai sao tali ke benta na ke benta ban len selene ban tip jepang kata ke trik lene ke setting jong ke call forwarding ngani tu ipi sampai step by step ban tip ya ka tong in watch wa ya ka da ka bangi open ya ka mobile setting jong i lene da ka bangi open ya ka phone call jong i sampai open ya ka phone call application jong pia po ka phone call kadon ya ka session setting icon kadon ya ka session setting icon na ta se klik bat open ya ka option calling account ladang silak na kena kebentahan perlu ingat itu ipidon atlik sim card ngan silak ya sim one bat ngan ya ke option call forwarding ngan silak ya ke session call forwarding bat hane pin I ya kena when on reachable when on answer when busy and then all way forward Kena video ke rap si sai pi ban tip ke ai ke jeng mut jong ka call forwarding lene ke ai ke ta ka setting jong ka lada ki bahayeng jong ki pendon kam ya ka la ban ong kam tam lada isam la lene ilok jong ki pendon kam ya ki da ka ba ki set lene ki thok ya ngi ba ki no ka benta ka bas niru ngim tip ya ke ai ke ba ki la le selender jong kam tam le ki bahayeng ki para jong ngan ong be ye phida ka ba shai hang ne khnang ba pin tip la ne pin shai ya ta ka call forwarding khalam da bu ri kat kum ka example jong ka ne ka call forwarding na du ka when on disable when on sar when will see but ka ne always forwarding ka ne pin ta bun pun sen nga ne thui pi isam la jong i pen ton kam ye ka ne la da kan thai san rang kam tam ka ta nga noi pi bun pun sen I para jong i pen ton kam ye ka ne bun pun sen I lok jong I pen ton kam ye ka ne na ka ta ba kin thok su ko rangi na ka ta ba kin chat ye ngi ba kim da pen ton kam ye ka mobile phone rai khalam dangi tip ba mangi ngim tip ba kisis op lene ki bil si henrai rengkat ka fun samla zawai rengkat ka fun lok zawai rengkat ka thok ya mai pa ka thok ya ki para amen kene kedai ka jing tip nam ta call forwarding ka ai ka ta ka when bil si call forwarding ngan celak ya kene ka when bil si call forwarding ban pen shai pi step by step larang silak na kene ka option when bil si as sampil hane nga kene kedai ka fun call jonga kene ka track kam hala ka jong ka mobile phone lada manga nga pendot kam ya kene ka mobile phone jonga kemut nga thok ya pi lada ma pi pim don kam ha ka mobile phone jong pi thok ya nga kene ka track kam ha ka ta ka mentang padahal sampil mentang apa don kam ya ka ha ka mobile phone jong apa ngasilak ya phone number sampil ya phone number ubala yap lene phone number ubala ngasis up sampil ngadon atli phone number uwe ngasis up uwe nga on sampil hane ngam aire ya une uju ufun nombar jonga sampil mo o une ufun nombar ubanga penton kam ka fun jonga mentanga klem aye u handrenga penton kampan da uwe pat ufun nombar jonga ubala rim lepala ne ubala yap lepana du mencua uta udah sampil kumto lene siro kata kada ka sampil bat ngatang cutun on ya gene ka call forwarding when busy tikna bam lada pikol yang akan let sauta mobile number ubala yap lepa handrai kan ong kum noi pi ka company kan shet ya pida ka ba ka ong ba une phone number ulayap lene une phone number trai kam su handrai phim tip ba isam la jong pi ilok jong pi ipara jong pi ki bahaying jong pi ki penton kam leng ba ka call forwarding ba ka company ka shet ya pida ka ba ka ong ba une phone number dai ubala yap ubala ja lepa handrai klem da mudur ba ki bahaying ki samla ilok jong I on ya ka call forwarding bat maki pat kile kat bamon da ka ba ki call chawe lene ki penton kam ya ka kam ka basniu
Mentangan po bayang ban pensai pi seka wepat menta tong intik ya kana ka when busi na mar ngila dapan yuk kem ya kana when on answer ka ai ka jengmut haba when on answer as sampil ka jengmut jong kana ka option when on answer ka jengmut jong kana ka dai ba lada don ba call ya ka phone jonga as sampil lada ngap don kam ya ka mo ya kana ka call forwarding hapo ka smartphone jonga jia ba pi call ya ngaji ayu ya pi lene lada pi don kam ya ka call forwarding da kana ka bentah ka smartphone jong pi lada nga call ya pi ji ayu ya nga lada nga klik tik ban on ya kene example ngan bersai pihak kene ke benta example when on answer example when on answer ngan choose bat pendap ya unu nombar hane ubala yap kembang oi pile ne u company nombar example company nombar cispa para kene ke example example when on answer kene when on answer ka trai kam lada manganga on ya ka fun jonga nga thoke pi lada pi on ya ka fun jong pi thok ya nga example ka long kum tabat hane ngan pensai menta sa ya ka detail ka ai ka jingmut when on answer ka jingmut hane when on answer ka mut lada ma pi on lane lada manganga on ya kene ka call forwarding when on answer ru lada don ba call mano ru ka one bay Pisna tu, lada don mano ba call ru ka one bay henre lada pisim ya ka phone call ba call kita gibru kamut klem da kata lana klem da don kam ai klem da ji ai pi yo ban ya keren lana ki yo ban ya keren ban nge handra ji ba ma ki kim ki klem pik ya kata ka phone call jong pe lana ma pi klem pik ya ka phone call jong a kata ka company jong ka phone call kan let be redirect so ne phone number automatical receive te pin yo ya keren bat ka chit pa para nang tangan tun on pat sa ka way ka banta da ka banga ong pi hanem when on respill cái cái chừng một when on reachable to ngan pensai pi hane cái chừng một when on reachable cái chừng một bomb don network cái company ka on reachable asampel ada pi call yang ha ka por bangam don network cái company kan on reachable but hang ne lada gi para jong pi le isam la jong pi le gi bahaying jong pi ki le thok pi kin le kum no ha ne kum ta when on reachable lada ki kwa ban thok pi ha ka por ba kim don network kila ban ayo phone number jong ki khar le gi we pat ki breu na ka ta ka tau hang ne lada pi call ya ki ha ka por bom don network le ha ka por ba ki don kam ha no ka benta ba ka phone jong ki ka ja network la ban dai 6% ba u ne u number ba ki set hang ne ka call jong pi kan le be direct sa ka ta na ka ta ka tau pi ong ba pi call ya u number ubadai henrai balai ka ya chawai pito ya number ubadai henrai balai ka ya chawai kane ka dai ka benta na ka benta ba kita ki telephone ki le thok e phi ma ki ngangai benta plus ngatu ya call forwarding na ka benta jong ka